Yero itrai so sinpat hakni ke por menta hakni ke step ke ba ngio be hakni ke lat ke ba koror ke ba ngio ba so sin man shakwi ya teng ke jong trai no kum jongi tengai ku blai nam jong pi parok man para be jong ki ba jupai ki ba jusam yang ni ke channel ke jongi len tim nang way to heaven but na awra ke jingai ku blai nam jong pi lang iwei pi iwei ke teng ke thiang ta ko jongi Jesus Christ ko trai no kum jongi ba ai pa yang ni ke por so sinpat ya bagi nyo banya phai yang sosial nak tin ke jong play bagi nyo sosial ban shaskor ke ba tin jong play kadan ban kran akam ta jongi lingba jong ni ke step namal bagi tip ni ke step ko ba bha ko ba khoi ko ba janai ko play la ai hapo jonga jong pi but kan ni ke step kam long kan la ban long ko ba bha ko khoi ko ba janai khlam ke jing don ke jong play te ke ai pat ke tin jong play kadan ban kran ni ha kan lingba jong ni ke step angin pelajimur dengan syaskor ke ibak tinjau mereka dan berkeren hari ini kepuan kita. Mentasi ngakwa banora lanai berpikir mau nak kita jongi. Ia pi belad pule, ia pi belad tip, belad biasno lani nam ta jong pi lagi pampa ji osnor kani kelam gajing kentu nam ta jong pi ru nak tin ki jong play. Babun sin ha gaji em gajongi haba ngi duai che play haba ngi pan ai na play. Lane ngi dawa ai na play. Men ba play yo sngo ki jing duai ki jong jong pi sha score. Ya ki jing duai ki jong pi but haba play ai ya kata ki jing pan ki jong pi. Ke ai pat ka kam lam ka jong pan. Haba ngi la yo ya kata haba manga ba pin pan. Ke ai ba ka kam lam ka jong pat ka lang ba haba play la ai la de sha score ki jing duai ki jong pi. Dan jing duai ki jong ni ke ai ba ka kam lam ka jong ki dei ban le. Kadai yang begin le che ublay begin aingo ye ublay handa kita nak berfungsi pada kalang babon ki boleh pan apa ki layo ya kata ka jingpan ki jengkina ublay bon selba ki boleh ki klat no ye ublay kisah man klat no ye ublay kisah man that man telot no na ka lenti ki jengki oh kan bang pat yo ta kita so raham kita duai pan ko pa ai kata le kom ta na on layo pan klat no akala telot no la belat no kata ka jing shakri ke jongki ni kam de belang ko ta ko ki pala bi jo tu ni phai na ka tin ke jong le ha ka ni step menta tin jong le ka dan kan kan ni ke jing so khana ha sapang ki ni sipong ki breu layo ya ka sipin khia na ka jing pang yang thole sipong ki breu layo ya ka jing pin khia na ka jing pang yang thole na ka lonang ba khatnyo ka gospel jong lukas na lonang ma khatnyo ka khatwe te ta halu ka khat kan dai hang ne kin lam bakat ba ujisu urang ya lenti ban lai haka jingya lenti haka jinglai ministry ke jongu bakat ba urang ya lenti naka lenti ulai kini ki isi paumut ki brio ba yang ba tiba perta ya ujisu Kris ya perta ya kajing yarap ya uji snai ki jongki aba ujisu ula pe ki ulai snai ki aba ula snai ula pin khia ki ba ula ong khile to pin ha ki lingdo ya ka pin khia ka jong pi ti kum ta ki shpongut kila phai ba kila lei no sala ka jong snong ban pin sik ti ki lingdo ti ka bible ka itu ingi bakat ba kitang lei kemudian kam ni ka ha ka tu ka klimat kila khia bakat ba kitang yan kila pe kila de bakata hajing pang yang thole ke jongki kala khoi nakamat ke jongki kasang panja nakamat ke jongki te kumta napeng kini ki sipomut uwei haba ulai ula pe phai la de ula songthu ba ulai yo chipin khia ula phai din biang bat ulawan ban mare se uji sugres bat ulawan ban dem bat ulawan ban ai ke burom se ublai bat ulawan ban ngu ban dem haki kejat haki khosi ki jong Jesus Christ lan ban aingo yo Jesus Christ nak tangan ni ke pin khia ini gawe ke jingkli ya ko lakli da Jesus Christ uji su la ong kumne uji su de la yathu la ong am chen la pen khoi si phongun handai hangno kita ki khandai ya ka nang ha ni ke pon ta hangno kita ki khandai ngot la yo ya ke pin khia hangno kita ki khandai ngot
ye ki ba ublay la juba ek jing duai ki jong ki hangno kita ki khandai ngot ki ba ublay la isun ki shano kita ki khandai ngot ki la le shano kita ki khandai ngot ki la ja shano kita ki khandai ngot ki la phet shano kita ki khandai ngot ki la klet no ya ki jing le isun ki jong le shano kita ki khandai ngot ki la klet no ya ublay namar ba ublay la so ye ki jing duai ki jong ki kani ke juja ha ka jim ke jong uwe bure ko ki para bi chonga yo se ka jim ke jong phir ka ja yo se phir phila kundu e kun kane bakat ba pimpat yo pi duai shirahan o pi shakri shiraham o pi duai pi shajin it ne anda phila yo ban la kalat na pim long shiraham shu ka jim jong phila long blood blam ka jim shakri ke jong phila blood blam pim long shu ko bajulong Him syakri syuk maju syakri. Ane mas nyo pilak kelat no. Ya ke ai ka ba ublay ula le. Ko ki pala bi chonga. Kani ke dei ka ba sosi lanangi long kum kata ka jinglong. Ane ngan ai ki ka ai ki ka nuksa. Ladang iti ya kapung. Ladang iti ya kapung hakalongi long sam ka jongi ladang iti ya kapung. Kan ba pidang ti ladang si phoput kelami kelasang mani dalam masa mi saya sangai no banti atau kata ko kalau ke bakum no kalau ke babang ke batiang ya kata kamu long ko para bi jangan handa fidan kamun yaiti ke bakam jenleo kan ba finang ngam se bakam jenleo kata finang yo ya ko nang koi ke bakam bang sisu kalau kum tah ya ke jing haka jing im ke jing ede ke jing pat blai du lana fitang masen duai ke ba blai la jubab na jing duai ke jopi pilak lat no kajing em ke jong hi kam dan haka jing tiang kada na preng jing blood na pila yo e kata pila kaman ane uplay udan ni e bat ka ba kham khrawan ai pi pila do no e kata pila do le no e kata bet uni uwei nekni sipong lawan ban ai ho yo uplay uni ulayo e jingker ku na Jesus Christ ulayo ya ka jipit ku bon na Jesus Christ But layo ya jipin kia on tang kado na do mensim na mau jisu om ka jingai ke jome kala pen kia ya me kita ki we ki kram yo ngamtip yo lese kita ki we kata ka jingpang ke jongki yo lese ka kram kia sho ngamtip ka jingpang ke jongki kala kia ne kam kia pura ngamtip ane uni uwe ngamtip ublawan ben ai ngo yo blay uni uwe layo ke jing kia ka pura nama balai mau jisu Kristus la om ula dan ke jinget ula I ke jinget apa jogu uji tu sulang ke jinget ke jome kalau pen kia ai me ikum ta ko ki para bi ejo ngapa abon ong ngapa abon kuntu ha ngani step ko mata pe hai la de yo piru piklet no apa pila yo e ke ko pila duai ya ulai pila klet no ban syakri be ya ulai pila klet no ba pen syakram yang sya ulai yo pila klet no kata kata ke mama pas kata kata ke wasmurti nana ai so ga nuksa ha ga step menta la pi persat pi sleu shula natip skam bona pra jopi pla ju sleu shula pla ju penme shula pla ju pendan gamru bona pra jopi la pla sleu shula la me tang we uranga ha ga hapleng jo shula haba pi persat yuta uranga ngangit skam pinum hun tang la me tang we uranga ba pin sangai na ba pin persat Handai ngangis kan, pidan kam menyai persan, hadu berkata kasula akan berhamdut barak awai. Kalau kum tah kacim ke jong iru, kam dei, kam menkut, bagi persan kacim ke jingi, tang bangilai raham tang wei uranga, tang kawai ke jingroi ke bau belai wasak skor yang Nidan kam ke bani yai duai klan nak buat ang ke jong belai. Bagi yai ne scam hau try, lau belai ai ne ai ru kampen nidan kam bani yai ne scam hau. Lau belai ujubab ke jingdoi jadi kampen ni dan kam ban yai ne scam hau. Baik ko ki prabi e junga ani ke de jingja ke ba sosi ke ba ki pre ki pon ha preng ni si mentra ki ba ha ki lai on ki lai yo ya ke ba maki ki duai na belai ki sedang ban telot no ki sedang ban jengai no belai ke jing syakri ke jongki kelalo jai kam long syuk bar rahmat
baik tinjau mereka maham nak kitab Deuteronomy Moses maham ki kon Israel nak nang apa pragat ke khatwe tete kajing maham gomna kajing maham banam klet no yau blai anda pila roi anda ong Moses wa anda pila rong hata kari anda ba pila roi ki jingri ki jompi anda pila roi ki masi ki kata ki langbro ki jompi anda pila roi ka ksiar ka rupa ka jompi anda pila thau ka yeng ka paki duran ka yeng ka he ka khra ka jompi anda pila bit pila biang hak ta ka por ba pina ngalang ngami tho yo blai parabi e jonga akau nang hang ni sedap mentah sumat parabi jonga yo piklat na blai bon ki blai kiklat yo blai bon ki blai kiklat ban ai ngo yo blai bon ki blai kiklat ban nan phai yo sha blai habak lai yo ik tin pin khia bon ki blai kiklat no yo blai bakin wan ai ngo yo blai ban ai ga buram sha blai na ba ulah jubah be jing dwai ge jongki bon ki blai kila klat no yo blai nama kila bet la biang nyala de kat ba kidang duk kidang dang ha prege jing jing jang o ki dwai sha blai bor anda kila yo pan kila klat yo blai nak abang angko ki parabi et chunga nam dal jonga jongpi kon ai wa cha bingi ngin long kum ta nama kata kam dei ke jing long ki khon ki jong blai kata dei ke jing long ko jong paman ke jing long ko jong paman usin siar pi upenan kam ya pi nama pin yo na blai wa pin klat no na blai bai hang ni ki khon Israel ki ong no anda Moses kuntu anda pila yo aspa apa pila ong ko pila so sarang ko ila dino kas kakti jonga hi watrai penyo ya gini ki ba kumta ko ki parabi jonga kani gede ga basrosi ba kani ri ba mal dangi long kumta kam dei ga sultan fon jom ble smosi ble kwa ayu ble kwa tang bangin syakri o pendam ngin mane yo na go dul ga mesim jongi boro la ngi yo ngin yo ngin kam syakri o kumbang ju syakri kumbapor macam nama ble jongi ulang kumbam jukla menin mentas ki bam jukun te balai bat ngin kala habang lai yo ya kata kat bang nang yo katangan kam nang nganang syakri kham raham shishu sha blai amdei ga ba mas yo na kalat no yo blai kepala bi jonga dan kaman kala no dan kaman phai yang na kalenti ki jongi ngai sem blai ujuba bon sin ya ka jing dwai ki jong pi ngai sem blai ula ai ka i ga ba pi pila pan na blai mat yo pila kalat no yo blai yo pila kalat ban ai ngo yo blai yo plaklat ban yai minat biang fosil ba plaklat biang yo be pin yai duai sha ublai ko bolong gini ki kendai ngot ha kila i ya ki pin khia kila yo plaklat ban ai ngot yo ublai kila ya da jong ka lenti ngam tin ha ga jem ke jong pi ka no sieng ke wa pi pla ju yo ya ka ba ublai ula jawab ke jing duai ke jong pi ba ngam tep ka no sieng ke ba pi pla ju lai ban ai ngot ba pla ju lai ban dem krup ha ki kijat ki jong ublai ngam tep ba masndep yo ke ipat ka jiem ke jong pi kumno pat yo se pi duai ba manusia pindan yeng pindan sam pi duai ublai ai ke yeng ke sam manusia pindan ka kam ti yo se ublai la kurku ye pi ban ai kam ti yo se pindan ka kali ka motor ublai se la kurku ye pi ban ai kum ta tat pindan hai ka jing ko jing khia se ublai la ai ke jing ko ke jing khia te ngam tep pat ba mas yo ya kata kumno pat ke jiem jong pi kaya dei dorn empan kamon ke jong pi ngam tu ka jiem ke jong pi kalong kum no kaya raham yang na em kalong ne kum no kum ju nama ka kitab jing pen pa ka ong ya haka long ka ba ya ublei ukrnya ka balang Efesus Ambaro pa biang lo te tanggo yo pilaklet no jing ke baningkom yo sing ngil ngilaklet no ya kata ka jing syekri ke baningkom yo sing ngil ngilaklet no ya kata ka jing ke baningkom ke jong yo ublei mensyuati ong syekri syekri ha dan bang apa yo anda mentah pa anda ngelayo pan la kelas ting la pen sting ye ke jing syekri ke jonga ha jing dei jonga pa ublei ko ki prabi jonga ani ke dei ke bangai i bat ke ba nalap ha kini sim ta pun jibril kelasang kelat ya ublei bon jibril kelasang ban kelat ban ayo ya ublei nama baki habaki layo ek jing duai habaki layo ek jing pan ke jongki bon jibril ki oh kani gede jing start ke jonga kani gede jing la jonga kani gede kajing cloud ke jonga kani gede jing nang ke jonga bon jibril ki sang ban kelat no ko ki para bi jonga dengan pa mang hagani ko ta cek ngila dia ya pil piklat ya ban ayo ya ublei yo pil long ko mini ki phomot
kibala haba pila yo jipin kia jim ke jongpi haba ublei la kun kui ke jim ke jongpi yo pila klat ban ai ngo yo ublei chaklat ban non phai bia sha ublei yo pila nang ya jang ka jong galenti ke jongpi ko kibala bi jonga apa ban hang ning step ban ublei kwa ini ko ta ublei kwa ini lang ni yo ning nim yo ni dat kang gen ban nyai ni au ublei baik kau ikan kentin ke ujub ukuran wong utrai wa ai utrai wa shim ka babha ka bar sniru lang ayo ka babha bar sniru dengan ya ro utrai lang ayo dengan yo ru kalau kum ju hi ka jinyo ka jing bamyo ka jangan kanum la punya khat dengan au blai ka jinyo ba ka jing bamyo ka jangan kanum la kan punya jingai dengan au blai lang ayo ikut ka pangaduai la blai u an la blai u ai ru blai ngan jai ne ngan jai syakri kum ju hi ngan syakri kum ju balai na ublai jonga ju kala ulang kum ju hi ublai jonga ju kala ulang kum ju hi ulang menen menta siki ba mam juga kacing i jonga kam kala balai pa kacing i jonga ka kala ko ki para bi jonga ka nang hagani ko ta atau pila klat ban ai ngo ya ublai aba ublai la jawab ka kacing duai ka jampi atau pila klat ya ka ban khai ya si ublai ya kawan ban dam klub ban mane ya makat ba kini ji phongun apa kila yo ji pin khia tang uwei bladan ya kata ka jing sokta bladan bla sotu ya kata ka jing don kam ka bangan lip phai sya ublei bangan lei ban ai no ya ublei bangan tan kam ban dam ban duai bahkan yo ya ka jing peslek ka jong bai nyo ka jing pun kubol ka jong bai nyo kan ya ka jing kurhu na ublei kambe tangan ni kecil pun kia ngan yo ka kecil pun kurku ka jong blai shushu ya ka nangun nak plan jong pi ko ki pra bi jonga ka ba pila jiyo ye kum ka ni kalat ka ji shem ka ji im ka jong pi ba blai ju ba bi jing doi ka jong pi bat ka ba ba pila yo ti bat ka ban ta ka jong pi kambe ba pin blat no dei ka dei ba pin yai syakri dei ban yai ne kum ju hi kan perang yo kata dan ka menang penerham shushu ublai la jubah ya kawe ke jing tuai dan kaman dam sisu ka jing tuai kamdai ngin bangin klat na kamdai bangin kenstin na ublai kwa ngi bangin yai dan na ublai kra ke iki ka ba khamba banya ka tu ka bang nilai yo ka ba khamba shu banya ka tu ublai la pun kra yang ai pi bangangai scam haba manga ba pi ni bat ni pha shu ublai ni dem ublai borobor ublai unjuk ran bu kho cái khi các bạn phi pan của play cũng chưa cần ngạo ai lấy cả đơn cặp bò cầm tay kinh các bạn play các bạn nằm tại trong phi rồi các bạn cái khi các bạn nghĩ lại do cái đơn cam cái bạn ai ngồi show play cái đơn cam bằng cái năng ham show play cái đơn cam cái mình khai show play là cái này kalau ngi lo xem cái jump phi yo se manusia kalau ngi lo jump phi cái jot kapra kayak klan ini pira duai ka yam show play la jawab la pelang ka wei biar sesi kalau ngi lo xem cái jump phi nei mata mas nyo ka klat na play wat tang ji syakri pi man shu yo se ba pila yo pila sting ji syakri ki jong pi min sha pi wan pi be por por nei mata yo se pi ma shu na bliu la yo ka long long san le se min shua ki kon ki ti jong pi ki dan hap nei ki jing tam sneng ki ya pi dua ki yang por hop le anda ki kon ki la tipsi anda ki kon ki la phai chakal ti ki ba bha ki la klet ban ai ngo yo le klet ban ba pun dua ki yam yo sha le na kam ta ka jing di ki jing sumal ki chong ki yo se pila klet no ko ki para bi chu ngan angi pia ka ni ka por ta phai yo sha le haba le juwa bi ki jing dua ki chong pi dem dua nang yam shu sha le nang garpa chu sha ublai nang pun klan chu sha ublai nang ngam chu sha ba kham jil liu ko jong kam dei ken tang manglayo kan ning ma ya ngan kam shu ni dan kam shu bangin ngam jil liu sha ublai ta ka dei ba ka tin jo dei ka kran ka chi cho jong kon ai bangin chu pe ta ka sun ai ngin ngam chat tam rai jong ka jing khu ko jong thang ta ken ka ton có ông bố lêu có bác xây sẽ cái chị em có bằng chút có ông bố lêu có bác thiang có ông bố lêu trong cái chị cái dân sạc cái tương lai các mấy ta học sinh ông lêu nhiều bác khu nằm tại trong khi có cái pra bị cho ha cái mà anh ông kẹt bạn anh ngồi ông lêu cái chị em cái trong khi
haba ublay ro jawab ke jing roi ke jongpi le borobo da jing men pat borobo da jing lakloi to pin phai chau tin phai chau ublay pan ai no trai ngan ai ngo ya me na ka ta jing sha skor ke jong bat kat ba nganang kat ba anda ublay ro jawab ke jing roi kat ba nang ju kat ba nang jawab ke jing roi kat ta nang roi kat ta nang lahan kat ta nang IT dot med ba muslim kat ta nang ngam sha ka bajil sha ka kham ti ublay ni on ku ya kan ke por ublay ni on penun kam ya ke jim ke jong i we ko ki para bi jong in kam man check ya di yo ni lak lat no yo ublay ya ke jim kam di man lam ta ai bin klat no i jing sli jing tha pro ai klat no i jing long ki par rem ke jong i ye ki jing kudu ke jing paro i ki jing e jing tja ke ka bangi lo man shwing klat no kita paro na in bo tang yo ublay na ublay bla play kala kan tinggi ublay bla ku ublay bla ya la pengi to ngi phai ta sho bagi ai mo ta in dem bola beli ni orang kuit ini tuai. Kau pagi baham ni orang berangu eme kini kepon tak kata kami ayat keten ke bang kuit ke jome. Kau keran yang ini kau pakai jangan sepang kini sepangut. Kalau yo jipin kia anda tang uwe nak beli sepangut kita lawan berangu eme kau tak bisa. Kalau saya tak uwe kau tak bisa. Dari mangai dari mangi kau tak bisa. Yo semua kini kepon mentah kau tak bisa. Kalau miwan berangu eme kau tak bisa. Yo si kita kis sepangut kita mangi kau pakai juga. Kita gila yo jipin kia ke jem kejungi. Nak jipang ke jitam. Nak long long saya kau berjat ke bapra kau tak bisa. Mila pun kia mila pun bahaya sosin kau tak bisa. Nak ki bentang oleh ki bagi imam kau tak bisa. Jadi mila pun bahaya mila pun ku kau tak bisa. Mila pun baik kau tak mila yarap ingi kau tak bisa. Hendak kau tak bisa. Yo senap lagi kita kis sepangut kita mangi kau tak kita kis kendai kau tak. Kita pet not nama kau tak. Kita kan mau si penuan berangu eme kau tak bisa. Kita kelat not eme kau tak bisa. Terai bisa. Dah hang ni step mentah kau tak bisa. WhatsApp kau tak bagi long kita kis kendai kau tak. Ai bagi long pun tak uwe kau tak bisa. Bawan berangu eme kau tak bisa. Wan mendam kau jome kau tak bisa. Wan ben mane ya me kau tak bisa. Wan ben dam lo jalan ben IT lo hame kau tak bisa. Terai bisa. Ngah dua isem kau tak bisa. Ai nam lagi ni kihman para bagi jonga kau tak bisa. Bagi skauto kau tak bisa. Bako terai bisa. Bahaba kita yo mat kita yo kudiang ni kecing kurku jome. Kita mela jual ke jingdoi ke jong kau tak. Wan ai kau tak bagi man thaj ber syakri me kau tak. Dan ai gin kau pakai bagi lagi bagi yai de ame. Kita lagi bagi syakri ham syukur kau tak. Ber syakri dan buram ya me kau tak. Wan ai kau pakai glad lo me kau tak bisa. Dan ai gin kau pakai bagi nang yai duai kau tak. Semua pajim duai ke jong. Nama kini borak dan Yesus me duai. Nak mentah lah atas bagi pamam syukur. Amen. Ublay ni pun kurku nam terjoki. Nam terjoki lang barok kini kepon ta. Ublay punya pun selai ke jim ke jong pilang barok. Ibu iman pelaku. Thank you Jesus.